Paralok, ale ngin ïa sngap ïa ki khubor na ki thup jingtip. Te lada phim pat subscribe ïa kane ka channel, sngewbha ban subscribe khnang ba phin dup ïoh ïa ki khubor ki ban dang wan. Katkum ki khubor, ha ka 24 tarik u Naitung, ki khynnah skul, ki nongtrei kam sorkar, kim da kwah ban shong bos. Ban rung sha Shillong ka long kum ka jingruma namar ka jingkhapngiah ki kali. Ka Meghalaya High Court ha ka la sngi U Blei ka la pynpaw ba ka jingkhapngiah bad ka jingdheng kali ka la nang sniew katba nang mih ki sngi, bad ka long ruh kum ka jingruma ban rung sha Shillong, ka surok Guwahati Shillong. Ha kajuh ka por ka la ong ba ha ka por long trei bad ha ka por mynstep bad mynsngi ba long skul, ki kali baroh kawei ka sor Shillong ki shu neh hajuh. Kane ka jingkynthoh na ka High Court ka la long hadien ba ka sorkar jylla ka la ai ïa ka kaiphod ban pyni ba ki la shim ïa ki katto katne ki sienjam lane ki sienjam kiba kan sa shim ban pynduna ïa ka jingdheng kali ha sor Shillong. Da ka jingbun kali bad da ka jingbym don jong ka jingpyrshang ban pynheh ïa ka surok bad ka jingduna ki jaka ban pynïeng kali, kane ka jingeh imat kam don ka jubab kaba marmar, la ong ka ïing bishar. U Muktiar ba ïasaid na ka bynta u nongmudui ka la kdew ba wat la ka sorkar ka la thied ïa ka bos ban on bad shaw ïa ki khynnah skul, ka sorkar ka khlem shim ïa ki lad lynti ban ai mynsiem bad ka jingshngaiñ ïa ka kmie ki kpa ba ki khun jong ki kin ym lei lei lada ki shong da kine ki bos. Namar kata, u Muktiar jong u nongmudui u la ong ba ki kmie ki kpa kim da wan shakhmat ban pyndonkam ïa kitei ki bos. U la ai jingmut ba ki briew jong ka sorkar ki dei ban leit sha man la kiwei pa kiwei ki skul bad kyrpad ban don jingïalang bad ki kmie ki kpa khnang ban ïoh pynsngewthuh ïa ki bad ban pynshngaiñ ïa ki ba kan ym jia ei ei lada ki khun ki shong da kitei ki bos. Ka sorkar ka la shna ïa kawei ka mobile apps, hynrei ka jingeh ka long ka jingbym shaniah ïa ki nongñiah bad ïa ki nongïarap kiba don ha ki bos, bad kumno ki khynnah skul kin ïoh jingïada na kine ki briew. Lada wat tang shiteng na ki kmie ki kpa kiba pyndonkam da ki kali shimet ban leit on leit shaw skul, ki shim noh da ki bos kumba la wanrah da ka sorkar, yn lah ban pynduna shibun ïa ka jingdheng kali, la ong ka High Court. Na ka liang ka sorkar jylla ka la ong ba ka la kyrpad ïa ki nongtrei sorkar ba kin pyndonkam da kitei ki bos, hynrei haduh mynta ym pat don than ki ban ai jubab ei ei halor kane ka jingkyrpad. Ka kaiphod na ka liang ka sorkar ka la pynpaw ba ka jingtrei ban shna ïa ka Shillong Western Bypass kan sdang ha u bnai Nailar 2023. Ka don ka jingthmu ban shna pynheh ïa kane ka surok Western Bypass khnang ban pynduna ïa ka dheng kali, hynrei kane pat kan shim por. Ka High Court kan sa shong bishar biang halor katei ka mukotduma ha ka 23 tarik Nailar 2023. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei ki khubor.